Mynsiem Jingrwai Sdang Mass Bakhuid nombar 339. 339. Kumba leit ka skei sha wah, ngi ïa wan sha me ko Pa. Ngi ïa wad ngi sliang ïa me, kum pohliew jong ka jingbha. Sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da karwai, la jingim ngi wan aiti, la jingim, la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ki jingthmu jong ngi shimet shimet. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta Margaret Nongsiej. Ngi duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem William Kharkongor bad Pastor Kasathi. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk jong ki ïing ka sem Wanda Marthong bad Melkisedek Marngar bad hynñiew ngut ki khun. Ngi duwai na ka bynta ki ïing ka sem Joshua Marngar bad Hilarius Marthong. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jong ki Jastar Paul, James Bond Marthong bad Madahun Sanika. Ngi duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong Kevinson Marthong. Ngin nang aiti baroh ki jingthmu jong ngi. Kam kyrpang ha kane ka Mass, ngi duwai na ka bynta ka Ri Khasi Hills, khamtam na ka bynta ka jylla Meghalaya ba kan don ka jingsuk. Ba ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba don hapdeng ka jingïaleh, ba kin ïoh jingsuk, jingïeit U Khrist hapoh jong ngi. Ngi aiti ïa ki baroh ha U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Father Shilanand Soreng. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi, katba ngi dang ïalum lang sawdong jong kane ka duwan bakhuid, ba ngi ruh ngi don ka dohnud kaba khuid, ba ngin ym don kano kano ka jinglong kaba pyrshah ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Ngi duwai ba ngin ym long shuh ïa ki shim ba tyrkhong ban don jingim. Lyngba ka jingïeit U Jisu ngi kylla long ki khun ba don jingim, ba ïeit ïa U Jisu. Bad ai ba baroh ki pop pyrshah ka jingïeit, ka jingleh jong ngi pyrshah ïa ka jingïeit U Blei kan sangeh noh. Ngi pan map, ngi sngewsih halor baroh kita ki jingleh khlem jingïeit. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh khlem jingïeit, khlem jingisynei. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka jingsngewsih, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi buh ïa ki jingthmu baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Pope Pius 19 bakhuid, 10 bakhuid, ba u nang duwai ïasaid na ka bynta ka jingsuk. Ngi duwai na ka bynta ka Meghalaya baroh kawei, khamtam na ka bynta ka Ri Khasi Hills, ba kan don jingsuk hapdeng ki para briew, ba kan ym don kano kano ka jingïa umsnam. Ngi duwai ruh na ka bynta ki retreat jong ki khun samla ha ka taïew ban wan, khamtam na ka bynta ka jingthmu jong ki baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka retreat kaba ngi sdang ha ka Namdong Parish naduh lashai ka sngi, ba kan long kaba seisoh. Ko Blei, me uba na ka bynta ban ïada ïa ka jingngeit Katholik bad ban pynthymmai ïa kiei kiei baroh ha u Khrist, me la pyndap ïa u Pope Pius ba 10 bakhuid da ka jingstad na bneng bad da ka jingshlur ki apostol. To sngewsynei ban ai ba da kaba bud ïa ka jinghikai bad ka nuksa jong u, ngin ïoh ïa ka bainong bymjukut. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa. Ha kito ki sngi, ka kti jong U Trai ka la don ha nga, bad u la rong noh ïa nga da u Mynsiem jong U Trai. Bad u la buh ïa nga hapdeng jong kawei ka them kaba la dap da ki shyieng. Bad u la ïalam ïa nga sawdong hapdeng jong ki. Bad ha khmih la don sah ka dei ba kata ka them. Bad ha khmih ki la long kiba tyrkhong haduh katta katta. Te u la ong ha nga, ko khun u briew, ki lah mo kine ki shyieng ban im biang? Nga la jubab, ko Trai ko Blei, me tip. U la ong biang ha nga, to ïathuhlypa ha kine ki shyieng, bad to ong ha ki, ko shyieng tyrkhong, to shahshkor ïa ka ktien jong U Trai. Kumne u ong U Trai U Blei ha kine ki shyieng. Ha khmih, ngan pynlong ïa ka mynsiem ba kan rung ha phi, bad phin sa im. Ngan sa buh ïa ki thied ha phi, bad ngan pynlong ïa ka doh bad kan wan ha phi. Bad ngan sa sop ïa phi da ka snieh doh, bad ngan buh ka mynsiem ha phi. Te phin sa im, bad phin sa tip ba nga long U Trai. Kumta nga la ïathuhlypa kumba la hukum ïa nga, bad katba nga dang ïathuhlypa, la don ka jingriew, bad ha khmih sah ka jingsawa. Bad ki shyieng ki la ïa bteng lang ha la ka shyieng ka shyieng. Te katba nga dang peit, la don ki thied ha ki, bad ka doh ka la wan halor jong ki. Bad ka snieh doh ka la sop ïa ki, hynrei ym shym don mynsiem ha ki. Te u la ong ha nga, to ïathuhlypa ha ka mynsiem, to ïathuhlypa ko khun u briew, bad to ong ha ka mynsiem, kumne u ong U Trai U Blei. To wan na ki saw lyer ko mynsiem, bad to pyrsad ha kine kiba la shah pynïap, khnang ba kin dup im. Kumta nga la ïathuhlypa kumba u la hukum ïa nga, bad ka mynsiem ka la rung ha ki, bad ki la im, bad ki la ïeng ha ki kjat jong ki, ki long u paid uba khraw haduh katta katta. Te u la ong ha nga, ko khun u briew, Kine ki shyieng ki dei baroh u paid Israel. Ha khmih ki ïa ong, Ki shyieng jong ngi ki la tyrkhong, bad ka jingkyrmen jong ngi ka la duh. Ngi la shah khat jingduh. Kumta to ïathuh lypa bad to ong ha ki, Kumne u ong U Trai U Blei, Ha khmih, ngan khylli ïa ki jingtep jong phi, bad ngan sa sei ïa phi na ki jingtep jong phi, ko paid jong nga. Bad ngan sa ïalam ïa phi sha ka ri Israel, bad phin sa tip ba nga long U Trai. Ynda nga khylli ïa ki jingtep jong phi, bad sei ïa phi na ki jingtep jong phi, ko paid jong nga, ngan sa buh ïa U Mynsiem jong nga ha phi, bad phin sa im. Bad ngan sa buh ïa phi ha ka ri jong phi hi. Hangta phin sa tip ba nga U Trai nga la kren, bad nga nga la leh ïa ka, u ong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Salm 107, nombar 798. 798. Ainguh ïa U Trai U Blei, naba u long babha, jingïeit jong u ka neh shi junom baroh shirta. To ainguh ïa U Trai u babha tam. Kito kiba u siewspah ba la lait na jingjynjar, kiba u la lum lang, kin ong lang noh mynta. Ainguh ïa U Trai U Blei, naba u long babha, jingïeit jong u ka neh shi junom baroh shirta. To ainguh ïa U Trai u babha tam. Don kiba la ïaid wir khlem shem lynti sha shnong, ki thngan bad ki tynrang, ki sdot ha ka mynsiem. Te ha ka jingjynjar ki la ïa kang sha U Trai, bad u la pyllait ïa ki na ka jingshipah jong ki. Haleluia ïa ki ba kin poi shnong. To kin ainguh ïa U Trai namar jingïeit jong u, namar ki kam phylla jong u khun bynriew. Naba u la pynhun ïa uba sliang tynrang, ba ngan pyrshah jingit, un ai bam ha ban da kdang. To ainguh ïa U Trai u babha tam. Alleluia, alleluia, alleluia. To plie ki khmat jong nga ko Trai bad ngan ïohi ïa ki jingphylla jong ka aiñ jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Haba ki Pharisi ki la ïohsngew ba u Jisu u la pyndun niah ïa ki Sadusi, ki la ïa wan shi kynhun, bad uwei na ki u stad aiñ u la kylli ïa u ka jingkylli ban tynjuh ïa u, Ko Nonghikai, kano ka hukum kaba khraw tam ha ka aiñ? U la jubab ïa u, Phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Kane ka long ka hukum kaba khraw tam bad kaba nyngkong eh. Kaba ar ka isrim ïa kane: Phi dei ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Halor kine ki ar tylli ki hukum ki shong nongrim ka aiñ baroh kawei bad ki nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynnin ka sngi kawei ka khun samla na Delhi la text message ïa nga bad ong, Father, nga tieng ban wan sha shnong namar nga ïohsngew don ka jingïakulmar ha Lynti. Bad ka dang shong ha ka airport bad ka dang text message. Ki father jong ngi mynnin ki wan on tep ïa u father ba la khlad na Guwahati, hynrei baroh provincial bad baroh ki kynhun ki hap ban leit phai namar ym bit shuh ban rung ïa ki kali Assam registration. Ko hynmen ko para, ha kine ki sngi ngi ïohsngew shaphang ka jingïakulmar, jingïakajia. Ngi ïohsngew shaphang jingbitar. Ngi ïohsngew shaphang jingpynjot. Ngi ïohsngew shaphang jingïashun. Ngi ïohsngew shaphang jingïakajia. Ngi ïohsngew shaphang jingpynhiar kput. Ngi ïohsngew bun kiei kiei ba pyntieng ïa ngi, ba pynkhuslai ïa ngi. Lada ngi peit sawdong jong ka pyrthei, ngi ïohsngew shaphang ka thma. Ngi ïohsngew shaphang ka jingïakajia hapdeng kawei ka ri bad kawei pat, kawei ka jaitbynriew bad da kawei pat ka jaitbynriew. Ngi ïohsngew shaphang ka jingïaumsnam. Ngi ïohsngew shaphang ka jingpynjot jong ka ri, jong ki tiar, jong ki kali. Bad ngi ïohsngew bun kiei kiei baroh ka pynkit ïa ki jingkit kiba khiah halor jong ngi, kaba pyntieng, kaba pynsngewsih, kaba pynjaw ummat. Ka gospel mynta ka sngi bad ka jingpule mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi ba ngi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong ngi. Ngi dei ban ïeit ruh ïa ki hynmen ki para, ïa ki para marjan jong ngi. Ka gospel mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi ba ngi dei ban kyntiew ïa U Blei da ka jingïeit. Lada ngi don jingïeit, ngi dei ban ïeit pura ïa U Blei. Haba ngi sdang ban ïeit pura ïa U Blei da ka jingmut jong ngi, da ka mynsiem jong ngi, da ka bor jong ngi, da ka dohnud jong ngi, ngin sdang ban ïeit ruh ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki marjan marpa jong ngi. Kane ka long ka gospel. Kane ka dei ka jinghikai jong U Jisu na ka bynta jong ngi. Ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Esekiel mynta ka sngi. Ka kren shaphang ka jingim kaba U Blei u ai sha ki shyieng tyrkhong. U Blei uba ai jingim. U Blei uba teh ïa ka jingim. U Blei uba teh wat ïa ki bym don jingim. U Blei ai jingim wat ha ki jaka ba tyrkhong. Kane ka dei ka jingkwah jong U Blei. U bymman pat u pyntyrkhong. U bymman pat u pynjot. U bymman pat u pynsir ïa ngi. U bymman pat u khanglad ïa ngi na ka ban ïeit. Lada ngi peit sha ka gospel baroh kawei, U Jisu hikai ïa ngi ban ïeit. U Jisu ong, nga ai ïa ka hukum ba thymmai, ïeit markylliang. Ha kaba sngewthuh ïa kane ka jinghikai U Jisu, lada ngi peit sawdong jong ngi, ngi ïohsngew tang shaphang ka jingbitar, Ka jingbitar kam dei ka jubab ha khmat kano kano ka jingeh. Ka jingïeh umsnam kam dei ka jubab ha khmat ki jingeh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ka jingbitar ban pynïap ban pynjot kam dei ka jubab ha khmat ka jingshah lehbeiñ, ha khmat ka jingshah jingleh bymhok. U Jisu u hikai kumno ïa ngi? U Jisu u ong, wat nym bitar. Lada ngi peit ha ka Gospel jong u Mathaios kaba 5 baroh kawei, ka hikai ïa ngi, wat nym bitar. Wat nym leh pynhiar kput ïa kiwei. Wat nym leh pynhiar kput pyrshah ïano ïano. U Jisu u ong, haba ki briew ki pynbor parep ïa phi na ka bynta ka sopti jong phi, ai sopti lor ruh ïa ki. Haba ki briew ki pynbor ïa ngi ban kit jingkit shimer, kit armer, u Jisu u ong. Haba ki briew ki tap ïa phi sha ka ngap mon, ka mon jong phi, pynshah ïa u ruh ïa ka ngap ka diang, u Jisu u ong. U Jisu u la ong ban duwai na ka bynta ki nongshun jong ngi bad ïeit ïa ki. U Jisu u ong, wat nym pynlong nongshun ïano ïano. Namar u Jisu u long ka jingïeit. U Jisu u long ka jingïeit. Ha kine ki sngi ngi ïohsngew ka jingshapang, ka jinghuri hura ha Shillong. Ngi ïohsngew shaphang ka jingpynjot ïa ki kali ha Shillong. Ngi ïohsngew shaphang ka jingpynpriang ïa ka jingsir bad ka jingtieng ha ri Khasi Hills. Ko hynmen ko para, kum kine ki kam kam dei ka jubab na ka bynta kano kano ka jingshah lehbeiñ. Ngin ym ïoh jubab lada ngi pynbriang ïa ka jingbitar. Ka jingïah umsnam kam dei ka jubab kaba ngi don jingeh. U Jisu u ong kumno? Ïeit. Kit ïa ki jingkit, armer, duwai. Ïeit, ïeit ïa ki marjan jong ngi. Isynei ïa ki marjan jong ngi. Bad haba ngi kylla long ki daw jong ka jingpynjot, ka jingïah umsnam, bad ka jingpynsir, ka jingpyndieng ïa kiwei, ngi klet ïa ka jylla marjan jong ngi ha Manipur. Ka la don ka jingïah umsnam, ka jingpynïap u briew, ka jingpynjot kumba lai snem, haduh mynta kam pat kut. Lehse ki la sdang ïa kane ka kam na ka bynta aïu? Lehse na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor. Hynrei mynta u mynsiem bymman u la sdang ban trei ha ka dohnud jong ki briew. Ngi tip ha Manipur ngi don ki kmie ki kpa kiba ïam na ka bynta ki khun. Ki ummat kam pat kut na ki khmat jong ki, namar ki la duh ïa ki khun jong ki. Lehse don ki mei ïeit, i pa ïeit, ki ïam na ka bynta ki khun ki ksiew jong ki. Lehse don ki khun kiba ïam na ka bynta ki kmie ki kpa jong ki. Don ki hynmen ki para ki ïam na ka bynta ki hynmen ne para. Lehse don ki marjan marpa ki ïam markylliang, ki dang jaw ummat, ka daw ka long, ka la don ka jingïah umsnam. Ka la don ka bor u bymman, mynsiem bymkhuid, ka la trei borba hapdeng ki briew, ha ka dohnud jong ki briew. Bad ki la pynduh jingïeit, kaba ngi ong ki la pynduh jingïeit, ki la pynïap ïa u Jisu ha ka dohnud, bad ki la pynim ïa u Mynsiem Bymkhuid ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Ki la ïaid ha ka syrngiew jong ka jingïap. ym dei shuh syrngiew jong ka jingim. U Jisu u la ong, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. U Jisu u la bynrap ruh, u nongtuh u wan ban pynjot, ban pynïap, ban tuh. Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh ba u nongtuh, u mynsiem bymkhuid, u ap tap ban pynjot. Pynjot ïa ka jingsuk, pynjot ïa ka jingïeit. Bad haba ngi kohnguh ïa u mynsiem bymkhuid, ngim dei ban klet. Don ki hynmen ki para jong ngi, don ki khun jong ngi kiba la leit pule sha jngai, kin sa kut. Ngi don ki khun jong ngi ki la leit wad jingtrei shawei, kin sa kut ha lynti. Lehse kin sngewsih haba ki don ki jingeh. Ngim ju im marwei. Ngi long ki khun jong U Blei. U Jisu u pynkynmaw ïa ngi, ngi don ki marjan marpa. Jisu u pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban ïeit ïa ki ruh. U Jisu u pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban kyntiew ïa ki ruh. Khlem ma ki ngim don jingim. Ngi donkam, ko hynmen ko para, ban duwai. Ngim dei ban pynphriang ïa ka jingbitar. Ngim dei ban pynphriang ïa ka jingïaumsnam. Ngim dei ban pynphriang ïa ka jingbishni. Ngim dei ban pynphriang ïa ka jingjot. Ka jingjot kam dei ka jubab na ka bynta kano kano ka jingeh ha khmat jong ngi. Hynrei ngi dei ban long kiba teh. U Jisu u la wan ban teh ïa ka jingim. U Jisu u la wan ai jingim kaba pura. Haba ngi im ha kata ka jingim kaba pura, ngin long ki khun kiba janai kiba khuid. Ngi dei ban duwai, ko hynmen ko para, ba ngin ym long ka jylla kaba pynjot. Ngin ym dei ban long ka jylla kaba wanrah jingïaumsnam. Ngi dei ban duwai, ngi dei ban phai, ngi dei ban kohnguh ïa ka jingkhot Jisu mynta ka sngi. Ïeit ïa U Trai U Blei, namar ngi long ka jylla jong U Khrist. Ngi long ka jylla jong U Khrist. Wat nym pynïap ïa U Jisu ha ka dohnud jong ngi. Wat nym pynïap ïa U Blei ha ka dohnud jong ngi. Wat nym shah lano lano ruh ïa U Mynsiem Bymman ban sei hapoh jong ngi, ban roi hapoh jong ngi, ban sdang ban synshar ïa ngi. La na kano kano ka daw ba ka don ka jingma, ka don ka jingma, ka don ka jingsngewsih kaba ap tap. Ka don ka jingjot kaba ap tap. Ka don ka jingpynïap kaba ap tap ban pynjot. Khusiar, khusiar ba na ka buisniew jong u bymman uba ap tap ban pynjot ïa ngi. Ai ba U Jisu un synshar ïa ngi. Ai ka jingstad jong U Blei ka synshar ïa ka dohnud jong ngi. Dohnud jong man la ki briew ba shong kiba sah ha ka jylla jong ngi. Ai ba ka jingstad jong U Blei ka synshar ïa ki nongsynshar jong ngi. Ai ba ka jingstad U Blei ka synshar ïa ki dohnud jong ki nongïalam jong ngi. Ai ba ka jingstad jong U Blei ka synshar man la ki jaitbynriew. Khnang ba ngin kyntiew ïa U Jisu ha ka jingim, ba ngin long ki khun kiba ïeit. Ka hukum nga ai ïa phi ka long ban ïeit, ban map, ban kdup, ban isynei. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ei ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, kyntiew burom ïa ngi. Ha kane ka por Mass ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka Ri Khasi Hills. Ai ba kan don jingsuk, ai ba kan don jingïatylli, ai ba kan don ka jingïeit markylliang, ba ngin long ki khun jong me, ba ngin kyntiew ïa me ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ngi nang duwai na ka bynta ka jingngeit, ba ngi duwai da ka jingngeit ba kan don ka jingngeit ka jingsuk ha ka jylla jong ngi, ha ka state jong ngi, ha ka Ri Khasi Hills baroh kawei. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, U la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La kim kor u puka waiñ, la ngim kor ei ei. Me me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba me pdiang ïa ki jingtyrwa jong ngi da kaba sbun, to ai ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba bud ïa ki jinghikai u Pope Pius bakhuid, ngin lah ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa jingblei da ka jingtieng burom basngur, bad ba ngin pdiang ïa ki da ka mynsiem ka jingngeit, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u Pius ba 10, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Pynïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ngi duwai na ka bynta ka jingïeit ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi, ba ka jylla jong ngi, ba ka ri Khasi Hills baroh kawei kan dap da ka jingïeit U Blei, jingïeit ïa ki marjan marpa. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, sa ait khuid ïa ngi, sa ait khuid ïa ki nongpop baroh, ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, khamtam eh ïa ka ri Khasi Hills. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Pope Leo ba 10 bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh. Khamtam eh na ka bynta ka jingsuk ha ka jylla jong ngi, ha ka Ri Khasi Hills. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki bapang ki bashitom bad baroh ki program jong ka Retreat Center. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. u, wat la nga duh kyrduh haduh ka sngi khatduh, namar jong me. Nga khet ka jingisynei namar jong nga. La snam me la theh sei halor diengphna. Hikai shitom ban shah ïarap diengphna ban bah, katba ki rwai ngan rah namar jong me. To ai dohnud ba mem namar jong me. Mynsiem ba smat ïaineh kum ka jong me. Ko Trai Jisu, mynsiem bymjukut jaipneng me la wan kyrkhu ïa ngi. Me la wan pynkylla ïa ngi da kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Jisu, ktah ïa ngi iwei pa iwei. Ktah baroh ki bapang ki bashitom. Ktah ïa baroh ki briew, ki briew ba don hapdeng ka jingsngewsih, hapdeng ka jingjynjar, hapdeng bun jait ki jingshah lade. Ktah ïa ki briew kiba trei na ka bynta ka hok. Ai ba kin nang ïoh jingïeit jong me sa shisien. Kyrkhu kyrdoh ïa ki marjan marpa jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongshun jong ngi. Ai ba baroh ki briew kin dap da ka jingïeit ïa me. Jingïeit jong me, jingïeit jong ka bynta. Ai ka Ri Khasi Hills baroh kawei ka dap da ka jingïeit jong me. Ai baroh ka pud jong kane ka Khasi Hills ka nang dap da ka jingïeit. Ka Meghalaya baroh kawei ka dap da ka jingïeit. Ka North East India baroh kawei ka dap da ka jingïeit. Ai ba kan ym don kano kano ka jingïapait, ka jingïabishni, jingbitar, jingïaumsnam, jingpynïap briew bad ka jingjot. Jisu ba ïeit, ïada sumar ïa kane ka thaiñ baroh kawei. Dei ma me me pynkyntang lyngba ka jingïeit. Ai ba ka jingïeit jong me kan nang suk tied ha ka dohnud ka mynsiem jong ki briew mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ngi kiba kynmaw burom ïa u Pope Pius bakhuid, ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi, ba da ka bor jong kane ka miej ka wai ba kynja bneng, yn pynlong ïa ngi kiba skhem ha ka jingïeit, bad ba ngin ïa long kawei ka dohnud ha ka jingïeit jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 326. Kata sien ba phi leh ha iwei na ki para barit jong nga, shisha phi leh ha nga. Haba nga thngan phi ai bam ai sa ïa nga. Haba nga sniang phi la wan ai die ïa nga. Te phi ba la kyrkhu U Kpa, ale ale wan rung ha ïing U Kpa jong nga. Kata sien sien ba phi leh ha iwei na ki para barit jong nga, shisha phi leh ha nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.